khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Drug Reduction, Elimination and Action Mission ka sorkar jylla ka la pynlong ïa ka jingïalang ban ïamir jingmut ha ka 28 tarik u Kyllalyngkot 2026. Shi bynta ban pyrshang ban bteng ïa ka jingpynkhlaiñ ha ka jingïakhun pyrshah ïa ka jingdih pynbuaid kum u drok. Ha katei ka sngi ka kynhun jong ka DREAM ka la khot ïa ki nongïalam shnong ki seng kynthei na ki jaka bapher bapher jong ka nongbah Shillong. Bad palat ïa ka 50 ngut ki seng kynthei ki la don bynta ha katei ka jingïalang. Kynthup ïa ki katto katne ngut ki longkmie kiba ju paw khmat ha ka imlang sahlang. Ha katei ka jingïalang ki nongmihkhmat na ki kynhun seng kynthei bapher bapher ki la ïasam ïa ki jingshemphang na la ki jong ki shnong ki thaw, da kaba pynpaw ruh ïa ki jingeh bad kiwei kiwei ki jingdonkam. U Mission Director ka DREAM u la ai jingtip shaphang ki jingthmu jong ka mission bad la pynleit jingmut ha kaba pynkhlaiñ ïa ka jingïatreilang hapdeng ki nongïalam shnong bad ki tnat sorkar ban pynthikna ïa ka jingai jingtip ha ka por kaba biang, ka jingphah sumar bad ka jingbuddien ïa ki case kiba ïadei bad ka jingdih ïa ki jingpynbuaid. Haba kren ha kane ka jingïalang, u Mission Director ka DREAM u la ai khublei ruh ïa ka jingnoh synñiang jong ki seng kynthei kiba la trei shitom na ka bynta ka imlang sahlang. U la ban jur ruh ba ki kynthei ki don ka bynta kaba kongsan ha kaba ithuh kloi ïa ka jingdih pynbuaid, ban ai ka jingkyrshan bad kiwei kiwei ki jingnoh synñiang. Ïa ka jingïalang la pynkut da kajuh ka jingmynjur ban ïatreilang ban wanrah ïa ki shnong ki thaw ki ban lait na ki jingdih pynbuaid bad ban pynthikna ïa ka lawei kaba shngaiñ, kaba koit ba khiah na ka bynta ka imlang sahlang. Bad ki khun samla ruh ki la ïoh bun ka jingmyntoi, bad kiba bun kiei kiei ki jingmyntoi la ïoh, namar ba haba ki tynda kynmaw na Nongsohpoh te ki la bun ki case kiba ngi la ïa, ki la ïa pynim ïa kiba bun mynsiem. Te kaba nyngkong eh kum ka seng longkmie jong ka Nongsohpoh, haba nga ïaid lynti, nga ïohi ba ki khynnah 13 bad 14 snem ki bun ki drop out. Te ka education department ruh ka dei ban shim khia, namar ki la don kiwei ar ki skul kiba dei ki paralok ki jong nga, kiba dei ki principal, nga sa ïohi ong, nga ong haba ki khynnah jong phi ki pep skul shi taïew, te kum ki nonghikai, ki class teacher, ki dei ne em ban leit pynsngewthuh ïa ki kmie jong ki ba ka dei ka jingduhnong kaba khraw. Te hooid last year hapdeng ba ïatrei bad phi Bah Khyrshim, nga la ïoh bun ka knowledge. Te nga la ju leit ruh ban leit pynrung skul ïa kita ki khynnah, mo. Hynrei uto u khynnah um poi sha skul ïa nga haduh mynta nga long sngewsih. Hooid iwei nga la lah ïa khynnah class 9, hynrei uwei khynnah class 7 long 13 years. Te ka surrounding kaba u ïaid ma u ruh long nga i ma haba nga peit. Teng teng kum ka seng longkmie ngan kren palat ngam shu ïahap. Te ngan da leit ïakren ïa i kmie, i kmie im sngewthuh. Te nga leit sha skul, sha skul ngan da ong phi hap ban leit counselling ïa i kmie. Na ka skul kim shim khia. Te kaba nyngkong eh ngi ithuh mynshuwa dang khynnah ma ngi, ngin da pep skul ki nonghikai ki wan wad ïa ngi. Te ngi long kumne kumba long mynta. Bad nga burom bha la ki jong ki nonghikai. Te mynta pat kam don ïa kata. Ka drop out ka la khlaiñ palat naduh ki khynnah 13 snem. Te ka education department ka dei ban shim khia bha haba ki pep skul ki khynnah. Na ka daw aïu, na ka liang aïu, balei, bad ba kumno. Kata ka dei ka dak jingkylli kaba heh bha naduh ba ka kiew ka drop out, ka kiew ka jingbam jingdih jong ki khynnah. Kaba nga la ïohi pyrshah pyrshah ba nga ïaid shano shano. Mynshuwa dang khynnah ma ngi, ki tymmen ne ki rangbah ngi dei ngi la rieh, lada ngi leh kano kano ka kam kaba ngim dei ban ïohi ma ngi. Hynrei mynta kam don shuh tang ka jinglehraiñ ïa no. Te nga ai khublei shisha ïa ka Social Welfare Department ba lyngba jong phi Bah Khyrshim, naduh ba phi wan ka jingshitrhem jong phi, ka jingïaid sha ki thaiñ kam dei kaba kam kai namar nga ruh nga long kata ka social work hi ba nga sa trei man ka por mynta pyrta nga ïohi ka jingïaid ka jong phi. Nga da long shitrhem kano man ki sngi ban trei. U Blei ruh un nang kyrkhu ïa phi tang ba ïa ka education department te phi hap ban ong. Ïa kata ka dei ka jingkyrpad jong nga bakhraw namar ka education department ka dei ban shim khia ïa ka. Packet barit barit ki long minimum quantity, ka mut ki dei ki small quantity. Te ki ai ban shalan da kita. Te haba leh kumta ban kem u briew kumta, ka dei ban don ka certain quantity. Te kine ki shalan ki pynduna ïa ka quantity, ba u kem pulit, kem shnong, ym lah ban leh ïa ka, kato ka long personal consumption. Te ka shitom. Hynrei ki don ki briew ba dei kiba leh commercial quantity, ka mut ba kham bun. Te kita ba dei ka don ka. Hynrei nalor kane ka NDPS Act, ba dei ka don sa ka pit NDPS. Kata de nga ha kane mynshem snem ngi wan lang jong ka Manisha ngi wan shapoh Kerala ngi leit study kumno ki trei tu. Te ha kato ka por nga ïa discuss bad ki police state. Police state ki khlaiñ ba fight ïa shaphang drugs. Te nga leit ïa ki wad jingtip kumno ki implement ïa ka PIT NDPS. Kane ka PIT NDPS ka ai bor ïa ka sorkar ban lada u briew u la mlien arsien laisien bad u la don commercial quantity. Ka ai ka long pyrkhing haduh katta ba lah ban seize nyngkong utu tu hapoh ruh nangta seize ïa ka ïing, seize ïa ka bank account, seize lut katba u don. Katba u don sa seize lut. Te mynta nga da bakla ka ruh ha uni ba san ngut ngi la pynngat hapoh ka PIT NDPS hangne. Te phin ong ba ki pulit kim trei, ki pulit ki trei bha bha. Na ka liang sorkar ngi leh ka la san ngut, how many pending? Sorry? Te ki don sa ar tylli ki case ba ngi la pynngat ha PIT NDPS, ka dang process ka dang ïa. Te kita te ki ai ki long pyrkhing. Te ki don ba dei ki wad ba dei ba ki pulit ngi. Te ngi ba dei ngi trei lang bad ka police department kumno ban ïa pynkhlaiñ ruh ïa kane ka ban ïa te ka kam problem. Kaba lai ki don ki legal awareness ruh ngi ïa kren ki legal problems ba ki don. Kaba next point ka dei support ba ngi sa kano rukom ngi lah ban ai support ïa kine. Mo mynne ba ngi kawei ba kongsan ïa ka support ka dei na ki kmie ki kpa, kaba ar ka long ka spiritual support, ka spiritual aid. Hynrei ngi ba dei ngi na ka team ba dei ngi sngewthuh ba ngi donkam ban leh sa kawei ka kam. Ka treatment ka long totally free. Ngan ong da shisien, ka treatment ïa ki BPL family ka long totally free. Te bun ki jong ngi nongsan khynnah jong ngi ki dei na kitu ki family. Te ka treatment ka long totally free. Total ki jingthiah ba support government ki don 141 tylli ka liang state. 141 tylli, 141 tylli ki jingthiah. Long ki beds ki long. Te hynrei ïa kito kiba dei ba BPL family kito da hap siew. Te siew ba dei ka long ba ka shong la ka jong ka rehab center. Ka don rehab center ba shim tang 10,000, ka don ba shim 8,000, ka don ba shim 12,000, ka don ba shim 30,000. Ka shong la ka jong ka. Te kane ka rehab ne ka don ar bynta. Kane ka dei sngewthuh. Kawei ka dei detox, kawei ka dei rehab. Phi uno uno khynnah ba mynjur ba kwah ban leit na ka rehab, u donkam ban leit sha ka detox. Lada u kloi ban leit, because ngi ïa kren hangne, ngi ïa kren khamtam mainly ïa u heroin. U heroin phi dih kumno, phim dih kumto phi shu dum. U heroin phi shu dum. Mar shu dum ki wad u thied. Ki wad u thied, mar shu dum napoh Tesla ka leit direct sha jabieng. Da ka leit sha jabieng, uto um don control shuh lade. Um don control shuh lade. Um lah ban decide. Na kata ka daw phi i bun ki khynnah kiba ngat drugs, kim sum, kim sleh, kim bah, kim wad paralok, kim don interest kita ki. Kato jabieng, uto drugs la rung uto, lolo mu shu. Uto, kato jabieng jong ki, ka shu ong beit, lano ka ïoh biang sa shisien. Jingthoh. Kata, ka shu ïa kata. Kam don issue. Kam ong, mynta ngi ong la wai ni meeting to, ïa lika, ïa lika shi ïew, ïa lika shi suja, ïa lika shi bot slim, ïa lika re. Kam don ïa. Ha, ka clear jong ngi na, ka dei tang kata. Lano ka ïoh biang shu ruh. Jingdum. Man ïathuh ïa phi lei kata ka jingdum phin sngewsih. Ka dang join nyngkong ha u ai mynshem snem November, hapoh December ki ïalam jong Kong Wanda, Kong Doctor Rika, ki ïalam na stage Mawprem ban ïakynduh ïa kine ki long meeting. Bad ban buh ïa ki staff hangta hapoh rehab centers. Te kaba kham kongsan eh ka long ba kumno na ka shnong ka thaw ngi lah ban khap pynkhlaiñ noh ïa kane ka detox. Kaba ki lah ban leh day detox. Ym donkam ban leit sah. Ym donkam ban leit sah. Namar ka jinglut ha ka sah te ngan ïathuh ïa phi. Tang ka rentals hangto ruh kaba bun. Te balei ngi donkam ban peit ïa kane ka detox centers ka long ba lada ha ïing ka khlaiñ kata ka jingsngewthuh kumno ban support ïa u nongdih drugs. Khamtam ïa u nongdih drugs. Namar ki dei ka young age group. Ba dih drugs ngan ïathuh ïa phi ym dei young age group. Kiba dang lehse kim sngap, lehse ki dang bun ki paralok. Te kane ka monitoring na ïing na sem kaba ngi la ïohi ha ka jingsumar. Ka dei ka number one treatment success ka dei ka monitoring na ïing na sem. Balei ngim lah ban monitor na ïing na sem namar ba ngi don ïa ki. Ha ïing ha sem ki kmie ki kpa ki sngewlehrain. Ba ka wan kum kane ka jinglehrain ha ïing ha sem. Nga ngan ong ïa phi kawei, uno uno u briew uba poi ha kata ka pud ba u la kyrni ïa ka drugs, um sdang ïa ka jingdih drugs ban pynlehrain ïa ka ïing ka sem. U sdang ban dih ïa kane ka drugs namar ba lehse u don kano kano ka jingshem ha u kaba pynlong ïa u ba u donkam ïa kata ka instant pleasure. Kata ka jingsngewtynnat kaba lehse ha ka jingshem ka jong u ne ka khynnah ngim lah ban tip ïa kata. Te na ka liang jong ki longïing longsem kumno ba ngin kham ai mynsiem ïa ki, kumno ba ngin ïohi na ka shnong ka thaw ruh ba ngin dei ban dem palat ïa ki. Namar bunsien ngi ïohi ïa ki ba dih drugs, ngi ong, oh, uba sniew.